Shubor na Khlem jong unong san Hima. Unang wat RTI bapau ke jela oba Disparsing rani menta kasi ke khat sautrek uleber hajar pulai Ïathuh bawat hadian ke jing betha jong ke Supreme Court ya ke Natural Disaster Management Authority lingba ke State Disaster Response Fund Jingsiew san po hajar tingka shiki Longïing ke bala shatling shop ha ke Khlem COVID khat khandai bon kini ki Longïing ki Khlem yo ya kata ke pisa bala Mang shaki oba Disparsing Ïathuh balingba ke RTI lalap baka revenue disaster management kaladep bansi hadu en riu klor riu pun riu lak tingka shiki lanon wala shatling shop ha Khlem COVID khat khandai shu ba Disparsing Ïathuh badang don katu kani Tylli ki Longïing ki ba Khlem pat yo ya kate ke Jingsiew Ini kau kan poi es kini ka beri COVID beri tu beri ke bayap ti kumba penken mau ya pi kini ke RTI bangala file la Khlem tinggal yo report na ne benai baar nyo tarik feb arja fulai ti kini ku masukan mau ya pi ba kini ke direction yang Supreme Court haga live tarik benai benriu arja fuai ba nak yang Supreme Court kala direct ya ka National Disaster Management Authority through the State Disaster Response Fund ban aya kitu gibriu ki na san bhawajar ya ki bahayeng jong kitu ki bayap now COVID te habedi bakani ka jingpan jenga ya kani ka RTI te nakaleng kani ka disaster management ka government of Meghalaya ka inform yang ka ong ba ya gini ki san bhawajar ladep aisha baro kitu gibriu ki ba yap now COVID te ka total ka bala ai ka baro kitu ki bayap ka poi hadu riu klur riu pun riu lak riu klur riu pun riu lak te na siwe thu epi ba gidon ke complain yang abun ba gi ong ba Khlem yo itu kesan bhawajar te gitu ke complain ya karpat ba ling ba kani ka president ba ka aim ta sni so ba a inform yang mar kot isla ki kerteng jong no ya baro gi ba phi gi ba hayeng jong phi ba khot ki don ba kalis ba nga te gino gi bomyo ai kani san bhawajar la karpat ye phi ba pin pentip sanga bangan le ya ka ga ba don kap mar babu nga yo complain kita kam de ga ba sujler manga andre ki don ki witness ki ba Khlem yo ai sa san bhawajar tingka te kan tu leng ba ka ni ka first statement ga banga aim ta sni ba baro ki to ki bomyo so ba pentip sanga lane pila ban le direct ha ka ni ka revenue disaster management department of government of Meghalaya ba pilih pan ya ka hok jong phi namta tu ki bahayeng jong phi ke bayap alor kene jing don dunebu COVID-19 tiga management department government of Meghalaya kadumut ki penting ba tudun ki khan na jupang katu ka jingklat ka don hakawai ka list ka bangala pani tu sien insya hakawai ka list ba bun ma kot sawaja tengka ka bajiro te katu ngatrai na katu ka bangai menchwa klik ye katu ka bangai pretunten menchwa dai pilatif baro ka nongut ki bayam ang tung lala ban ka kulit ka no ki ka pisahan ka nongut ki don ki bayap barsan bhawajar na total tu rami jingkhen nen riu klur riu lak ti ususi ka pen ne ka long ai ne ka long ba ngayo ka sakhi ka ba gidon ki bompat yo ai sa san bhawajar kadumut kita ki bang padi apa bun ka jing tip jong adon ka ba sipomut ye ka ba haru menta bang ayo jing tip te gabun de ki tang na kani ka ba ai president ngam ta trai bun ki sa kontak yang abede ba kani ka em long ki pen pau kum no ki om ba Khlem yo ye la ki om hadian bikin klaim hadian bakilari claim ki ai daw ne ngam tai ki jing ai daw office ta ka delivery system ang ne posti jongi de kalong ba jabo ba Uteng kita daw ki ai ta kita gelong ba nakadaw ka department ka pat transfer ki pisas po ka kau ne ngam tai yo tingam tip ya kan orang kom de halor kan ni ba ngayo menta dengan sabut dia lembak complain ke bagi pada king complain sangat kan salah e ba kam